tapi kan tiral ko de gawe bagi jing kaba ba kamslam ba na do ki snam ki ba kendai potion neng don ki persiapan wan rai karel ngawan ra ko jing si eru nawan karel mo baro kai ki bon kirlu iki beri na mari ko jala kita ki jing tieng jo ki pai ba ki don te kaba bamsyai pada kalau muta kau jing don jing hak ni ka ke ka ba government ka mut ke entah ka ba ngangam sutu kalau ba government ka kwa ban wan ra tiral na kam kwa kata kali ka ba ngangam sutu na kalian ka state government ka kwa dalai citizen council pada ki ju ki beri pada ki ong ki ju parti yang pada msya te phi ki long pule ludu pun ban khwat pai ba kham long pe mo phirai tiral selor sepo te kum tu kam dek ni happen sutu ba kum ka policy ka di belong syai okay ba government ka kwa te na secretariat pi ong ni kwa ni la pha citizen council ban pan jaka sa shongi september revolution ti la ki la thau jaka hagi keleng jaka ada poe council de ki ju ki parti ki ong bisa te paramakir ki mesai te ngin ong so kum pa ngini apshwa ka ba government ka perkhan but try kum ka responsible opposition ni kum kaleng persya bodong di kli ngin apshwa ka ba government ka kamut pan ni hang ta pa ngin sala ban perkhat ke ka ba batam pan na ka ban ta ki